The squad for T20 series squad of this Benta ka jan men bakari India kadang ADC ya kamang tingka kabahan arajar akong rio Pinjan baladon hakakam kibah Transport Corporation ban shinti ra sa shipotli ki ba to kajing kala penlong ya ka dorbar bakerpang banyata kebenta ubna yayong ucharman kakau jing dia ka jinglut jingsap kanlong henry pau pon pra klur trekam kanlong halor ka jing pen terap ka nong kendong bat ki kam jing tei Chief VVM Marak ulap penpau halor kan bat kilat pathai khubor Original budget estimate from 1st April to July. So, but for his Japanese agriculture, rural development, financial transport and loan and advance, then some is there. Current budget is double. kinong mi khmat na ki kinong yalam balang bat kinong Shankar mentor kaan balap menjur dah ke district Ireng bat kumjuk kinong thep vote bom day ki riulom nakalyang ulat kumban shukdo hinin long not point only that the scheduled tribe certificate in the district council election. That is one of the amending rule. Actually, rule 128. A. So we asked just like indigenous particular rule and executive committee qualification for membership. This
district council. Kalau agakam banyakun ya babot denti ya kajing betha jong kayeng kashari Supreme Court deban pendep ya ka examine tet Presiden ka Meghalaya SA School Association uba Aristotle Remai ula ong ba ka ailat ya kinohikai kibalat don Pau. Hakaway pat kaliang ula pentup ba kibadan hakakam kibampat kabal penlong kongsan kat ko So just to inform to all SSA teachers in the state of Meghalaya, not the will be in service teachers. As you know that there are about teachers which have in-service teachers which that qualification from court on the 1st of have mandated that all the education. The process of is on and the date also have been fixed. So I wish that applied should appear so that if there is weng kam yakin nong hikai kibadan keti what dia kamukot duma persyak yakin nong ubat remboi ula benrap ba kasorkar kan yai beteng banwanra ya ki jingkela ki bathmai ha kaliang ka pulie puthi kat kum ka jing kendon jong ka pisa bal amang ban jing pen kre ban rationalize ya ki pen shai ba kam de ka jing na ki school kempat ai ya ka jing the first issue court declared of the teachers during the process that recommend the other case the honorable the was that layo say ko bas na ki jingpang na jingpen shai shakipat ba ahlor kani ka jingpang ha ka program rakhe ya ka world tb day u menteri katanat ka kwat ka khia u ba wailat miki shilla u la ong ba ka jilla kala shimkhia ha ka ba ya khia jongki pa net pha test ha ka on la ban sumar ya ka shim ya ki sen ka jingpen kendong bat ki baj jingrai ka kot ka khia kila ong ba kum ba chong kilong ki ba we should realize this fact
or any diseases. Is for us. As a community, as a we need together to be free, which will equal to health, rather TB-free villages to a TB-free Meghalaya. Ka umthli subset long kala play patba center kabala tei ha lak tingka lingba ka jing bahkan pensuk ya kipat ba nong shong snong ha ni ka than ban let chim yo ya ki jing sum na ka liang ki nong tre ka kot ka khilam snong kila pen pau ya ka jing ba ka ni ka center ya ki nong shong and sanitation mission Kajal Jivan mission kala penlong ka jing rakhe ya ka World Water Day Hadrik Library nongin ba kala de village ki nongelam snong bat ki school ha katanat PHE school ki balai shimbenta halor kumno ban sumar batalong umbam umdi Mariang haba ai jingkren hakani gasngi udah betik mejor ba ka dong ka jing em baman la kasngi sumar kum Hakaway pat kukubor ha West Garo Hills la but dal tura kum shimnya shimbenta da kinong tray sorka pau halor ki kam ba lale ha kini ki artayo jal mahot saf ha kaba Railing baka jal Jivan mission baka jingyas nok tilang jong kishnong baka jing pentre ya kani scheme kala long ka job nalor kani la samru ya ki khus NC ha kaba kala lej ban ujo naga ijar ha ka khandai trek ulber hadien ka jing toket ki pula kani ga jar pat mat ya ki jing ayo ya ga jing khublai wa kerpang yagi polis larmbai berkamju yaga office yang SP wada krek citam wo penyo yaga ni kena kat hadu da poyo ha tu ar patrik yang ni tiaw pakai ku blai kerpang cu yaga madam Merisinta wa manle kam ga MLA yang setengah saipung konferensi wada ya kupret lang i tengah bu jingken tu yaki wa hachwa ulai pi citai paj bahari wa miat ne MK mo tu tre pi mhoi man pi kita gi chapen beje kam tam igi begi pa idong song sunong yang igi isang tia mohoi elat wari pi ya kon ikti yung pi le ulai gi sitai klem na tip tikna ejing to wakam nu te kom kre kam nu te kom ki yung ki MK mo sendong ba pi ni ba perthai ni chanai to perthai ma
Ki sipai ka Assam Rifles ki la rakhe ya ka lingko sngi seng ba chispa khnai phuwe snem ka jongka menta ka sngi ha headquarter ka badon hanong ba shillong ban penpau ya ka jing shakri bat ka jing IT jong ki sipai ka bala jandap ar spa snem na ka benta ka jing shngan hapo kari u Director General ka Assam Rifles u LT Gen Vikas Lakhira ulayalam ya gajing le buram ha umat sa kenmau jong ki sipai ki ba layap ha kathma bat penpau jing sngongu ahlor gajing IT lut bat len ladi ka jong ki ban yakhun prisya ya ki kam pentriam ha kathan shate lam mingi bat ha jammu bat Kashmir ha kani kasngi la penkup buram ru ya ki sipai na ki battalion bapher ha ka ba ka 8 Assam Rifles kala sya penkup buram daga khusnam bravest of the brave. Mentangnya pai syaki kubor na keleng kathan syate lam mingi. Palat Shispa ngut kibriu kila kempang ha Assam Karbi Anglong district hadin ba la suba ba kila bam ya gajing bam ha gajing khawai shongkurem ha ka shnong bahani adash timung henen kasngi na kaliang kinongwan bam khawai kidon kiba la pre kiba pangkpo kiba penher hadin ba kila bam ya gajing bam ya kiba la ngat pang la penkit no marmar sya ka hospital ka badan hajan ha ka babu na kini kila kambyang kat ba katu kat ni naki dangdon hapdeng ke jingstom ki bajur na kaliang katanat ka kwat ka khya kila penlong ya ka jing tokit banlap ya ka daw jong ka ni ka jingja ka bala wanra ya ka jing shong sir halor ka jing shngan ka bam ka di ha ki jaka khawai Kabharatiya Janata Party kala penbena ban penyeng kertong na kabenta ki Alphopra tili ki syuki haka election jong ka Tripura Tribal Areas Autonomous District Council kaban sawan ha kaba kala rai ban nom ya lang bat ki wei pat ki seng san prathai ya kani kathop kerteng la palat patba ha Agartala da State President ka BJP Urajib Bhattacharjee ha ka jinga don lang u menteri rangba ka jilla Umanik Saha bat ki wei ki nong yalam kani karai jong ka ban yakun marwei kalawan ra ya ka jingya kren ha ka san hima sima ha ka ba kinong pet benya ki ong ba kala ban khata ya ka vote khamtam na kaliang ka Tripura motha bat kiwei ki liang persya नहीं पहले तो मैं जो 28 कैंडिडेट बीजेपी के तरफ से हम लोग 28 आसन ही हैं तो 28 आसन में हम लोग नाम आज डिक्लेयर हुआ है और जिन लोगों को पार्टी के तरफ से नाम डिक्लेयर हुआ है इन लोगों को मैं बधाई देना चाहता हूं और शुभेच्छा भी देना चाहता हूं और मैं समझता हूं जिस तरह जनता ने माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी को विश्वास करते हैं जिस तरह उनके ऊपर आस्था है जिस तरह उन्होंने जनजाति के लिए काम किया है ये विश्वास सबके पास आ गया जनजाति में mentangnya pai syaki kubor na keleng kari Wat hapedeng kejingya kenat kebayai beteng ha West Asia. Menteri rangba du kari Narendra Modi menta kasngi ha Raja Sabha ula ong ba ke India ka don kejingya day kebajan bat kari jong ka Gulf kumju ru bat ka Iran Israel bat ka US banwanra ya ka jingsuk lengba ka jingya kren bat kiwei ula banjur ru ya ka jingdon kam ban pinjai jai ya ka jingya kenat bat ban ple biang ya ka duriau Strait of Hormuz da ka ba ong ba ka jing herthma ya ki lieng khai pateng bat ki jingtei ba kongsan kalong ka bom la ban pediang
Syuk ke India ke Persya ru ya ke jingsiat namding ke bakta ya ki riu padba bat kadang petngor ban pentikna ba ki jahat jong kari kinyok banyat bed klem ke jing pentun. Menteri rong ba du ulak banjur halor ke jing don kam ya ke jing penbed na ke jing suk bat ban bu Ahmad ya ke mensiam briu bat ke suk kesan. चल रहे युद्ध, पश्चिम एशिया में चल रहे युद्ध और उससे बनी परिस्थितियों से हम सभी परिचित हैं। मैं आज संसद के उच्च सदन के सामने और देशवासियों के सामने इन विकट पक्ष साझा करने के लिए उपस्थित हुआ हूं। पश्चिम एशिया में चल रहे इस युद्ध को 3 सप्ताह से अधिक का समय हो चुका है। इस युद्ध ने पूरे विश्व में गंभीर ऊर्जा संकट पैदा कर दिया है। Menteri Ketenat Kampo Yeng, Rajnath Singh, hine kesngi, ula penyat ya ke jingelang ban bishar benia nak kebentar ke jinglong balap penkrek jong ke India, ha ke liang ki kam ya dari, ha pedeng ketma ke badang nangjur, ha ke West Asia. Ha ke ni ke jingelang, la ya don lang u CDS General u Anil Chauhan, ki lai ngut ki he Ketenat Trekam, bad u Chairman ke DRDO u Dr. Samir Kamat, nalor ki weipat, ha ke ni ke jingekren lap penlet jingmut ha ke jinglong balap penkre ha ke bayadai bat ke jingkela jong ke jinglong jingman ha ke san perthai. Hashwa ke ni Menteri Rangba du kari Narendra Modi haba ai jingkren haluk sabha ula maham ba ke jinglong jingman ha ke perthai kala ban ne Islam bat banjur ya ke jingdon kam ban penkre. Mentangnya pai syaki kubor nak keleng ke perthai. Kaling sonjong ki sipai ke baket sispa alpo prangut ki brio. Kalahap no hadian katu kat Nipor bakalaher ha Puerto Leguizamo Colombia ha ke bah nriu pon nriu ngut ki la yap bat bon ki wei pat ki la mensau. Ki bor penyat ki la yathu ba ki badon hapok kani kaling son ki kentup ya ki sipai ki nong trei bat ki pulet. Ha kani ke jingja la don kumba san po nyo ngut ki balat im kat ba katu kat ni ngut ki dang jar ngai. Kani kaling son ka thmu ban kit ya ki sipai sya ki wei pat ke jaka ka putu mayo shu ka jing pelat im kadang yat syakmat ha ka ba ya ki ba mensau la penkit sya hospital ha Bogota bat ki wei ki jaka. Hércules, que cubría este sector. Mentangnya pai syaki kubor ya lekai. Palat Chispa Saupo ngut ki kena kila penrung kerteng ha ka Reboy Cricket Academy ha ka program ka bal penlong hamadan yelek kai jong ka St Michael Higher Secondary School ka batmu ban itu ban ai jing hikai ya ki kena ki badan sap ha ka jing yelek kai cricket ki he jong ka seng kila pen ku buramru ya ki khan riu ngut ki nong yelek kai state level na ka district ha ka ju ka por la ya soiru ya ka MOU bat katei ke skul na ka benta ban pendan kam ya ka madan kum ke jaka ai jinghikai ha ka bala ai jinghikai da ki coach ki batbet ki bakin top ya UBCCI level 1 coach ha ringkat ki coach ka MCA kadon ka jingong ka ba aim for the sun but you may reach the moon handrai aim high barobor kengi baro ngila ban kentu kenpa me pi ngila ban ai jing sneng ngila ban kedau kalat kalanti handrei ha ka phakadu ka shonga pi
Nalar kine barakhoj. Ka cricket, ka ailad ro. Banyo ki kam ki jam. Ka Olivia Dakar, ka nongelekai arm wrestling ka bana East Giant Hills. Kala wanra jing sarong ya ka jila Meghalaya, da ka jing yok khur jong ka ya South Lee kitak maksiar bat ya ka nam Champion of Champion ha ka limpong yelekai State Arm Wrestling Championship araja apun rio ka bal along ha Shillong. Ha ka jing mikmat jong ka ya ka jila ha ki kedan beper. Ka bakin top ya ka pro panjalik ka la penpau ya ki jing ha ka liang ka jing keshan pisa ka jing hikai bat ki jaka ai jing hikai ki babiang ha ka ba bun sien ka ju pentbet ha la yeng shushu ka Olivia ka temu ban let shim benta ha ka kerdan jong kari bat kala kentu ya ki bor badai pej ban keshan ya ka jing elek kai arm wrestling ha ka district ta shok ban chikit tema wada ya au rak buram ya ke district yang te sibil awan tak dang duna ki khana wana nampak district ini man the east nagi west la na nampak janja dang duna ki le am wrestling ta sham komen chiket te tak ini benta de yo rak sotli gold medal yang ki youth athlete yang ki senior athlete but de yo ala yang ke overall yang ki youth yang sagawila yang overall yang ki COC na wara ki wa job dayo ulus nam dayo ara ka jani PSC ka bana ka Motion Road Sports Association kala yo bandrung sya ka limpung yelekai Meghalaya State League arajar apusan apun rio hadien ba kala yo ya ka jing job ha ka limpung West KHASI zone qualifier ha ka jing yakun final ka bala long hamadan dom maulum mairang hinin ka sngi ka jani PSC kala penrem ya ka mauken ro SC da lai gol la ka way ha kani ka jing yakun lawan bansaki dakihe na ka Meghalaya Football Association haringkat kiwe ki riu paukman bat ki riu 8 football lasam ya ka memento sya ka jani PSC halor ka jing job jongki Isuban Pau Jikulay Tanaman na sing kabayag jayariti Agublay Timintapat nganyapet ya ka jinglong jingman kasun beneng hakil lengki benta jong kejelan Hatura ka jing kreat kalong khatnyo degree Celsius ba ka jing shet kalong alpho hunriu degree Celsius ka jing sngem ka haw menta ka sngi kalong sanpo pra na ka shispa Haba pai pat chakanong ba shilong ka jing kreat kalong khat degree Celsius ba ka jing shet kalong alpho pra degree Celsius ka jing sngem ka haw menta ka sngi kalong nyo po pra na ka shispa ka jing hap slap kanlong 0.r milimeter. Kat bahaja wai pat ka jing kriat kalong khat degree Celsius ba ka jing shet kalong khat khandai degree Celsius ka jing sngem ka haw menta ka sngi kalong prap haw na ka chispa ka jing hap slap kanlong 0.0 milimeter. Kasun beneng kandom lo hakikat tu kat ni ki jaka hatura shalong bajawai. Shuaban poi sya ka bakut jong ka thup kubor ngenya pet biang sa shisien ya kimat bakongsan. Kentu Menteri Rong Ba Do Kari Narendra Modi banwan sya kami Yakren Yusuf ong ba kari India kadang Yakren bat kari ka Gulf ka US ka Iran bat ka Israel. Ha ka dorbar bakerpang Wanra ka GHADC ya ka mangtingka ka bahan riu nyo point pra klor tingka na ka benta ka samoy drekam na du ubanaya yong hadu unay tung ajar akong riu. Penjensur ka sorka ya kikindon na ka benta kinong hikay kibaladon hakakam kibahap banyukun ya ka examen and 10.
But anyai peteng ke Meghalaya Transport Corporation ban chimti penyak ya ki school bus daga bawan ra sa shipau teli ki bus temai apa ke jingkmi ke jongkar. Ti paralog katung ila poi syaka bekut jong katup kubor jongi mata ke janmir hadu bangin dai syambiang bat pi lasai kasngi kublai ya pi baro.